Wat Hamadan jong ka Real Madrid ro kifan jong ka Man City ki wan ra rengkat bat ka baner jong ki bat pe ke ka ba ki yo hadin tinga pedang snopai pi ki parlok balada pi de ibang thamai snopa ban subscribe kut no ka jingya lenti jong ka Man City ha ka jingya lai ka Champion League tang ha ka jingya kni bandrung syak round 16 hakaba kalah ban song ia ki jengkup jengsem hakaba nakaliang jong ke Real Madrid sisin hi bagi laye kai Santiago Bernabeu kamju ailat kelumar ia kano tim ban kursu ia ka jingjo bat watla ki babun ki bala ong yu ba unsa de u player uban saflop hanre pe hangne kumno ajubab Kylian Mbappé halor kane Kylian Mbappé ulas Sdang bantkok mentah hapo Santiago Bernabeu daka ba ula Khyrwit ia ka Hatrick persya ia ka Man City kadhadu uba ka Man City kala sya eliminate no ha ka Champion League bat Kylian Mbappé usngo tenat ban celebrate kumba celebrate u idol jong u bat ka jingjob ia ka Real Madrid kalong dalai luwe kul kat bah ka aggregate pat kalong reu lalai bat sya suspend no Bellingham arteli ki jingele kai ha ka La Liga bat ka we ka jingele kai ha ka Champion League namar baulayo ia ka yellow card menin ha ka jingele kai bat ka PSG ro kala kuk sya ia ka Brest dan nyola not cool kat bah ka aggregate da sipeu la not bat ka PSV persya ia ka Juventus kala job dalai lewe cool kat bah ka aggregate da saw lalai bat ka Sporting persya ia ka Borussia Dortmund kila kut ha ka jinge kai kat bah ka aggregate point la job ka Borussia Dortmund dalai la not kuble shibun ngin sai kendu pat ha ka we ka video